Ka sorka kami ka penbet ka penbiang da ukau bokhoi berbahasa ki nongsong snong jongkari India lingba ka sorkar jelabat ki wholesaler kumju ki dukan di ration hapo ki snong ki thau Henry ka long ka jingja ka basno pendet namar lalap penbanda ki lingkhot bilor balapai hakawai na ki berni khau ration ka bala penher sengiu ki nongsong snong jong ka snong ki baya kendu ya kum kani ka jingja Kani ke jingja kala jaha ka snong nong talang mission bahap apo ka Amlarem subdivision West Giant Hills district batla syam ya kiling khot bilor da kinong penyat jong ka fair price shop nong talang mission Habaya keran bat wahe snong jong ka snong nong talang mission bat twin son rumbui ulaya thu bay au khaw ration ban sam shakilong ying jong ka snong la pen poi na wholesaler ha ka shipho trik nailar batla sampai ba ha ka khatsau trik nailar Hadian balayo iyo ne ukhaw hakaway na kiberni udila uba komandroy rembui marmar ula pentip siya ka office supply Amlarem subdivision. Nalor kata kila lejru banya kendu ya ka inspector bat sub inspector supply Amlarem subdivision banya thu halor kane ka jinglap jingsyam ka jongki. Uba rembui ula pentip bana kaliang ka office ru kloy kila ya keren bat ka wholesaler Kabala menjor ban kiliang ya uni ukhaw badan ki lingkhot bitor kumju ki plastik bat ki ekhnai nalor ki wei ki jaklia jaklat halor kani ka jingja ki dekhot jongka vigilance committee jongka snong nong talang mission kala kentu jur ya ki bor sarkar bat ki bor ki bahalor kum ka FCI ki ba pej bat khmi ya ka kam ration ba kin shim khya ya kani ka kam khnang bakan om jashu nang ne shakman namar kani ka jingle ka long ka kam ka babu jingma ya ka jingem jong ki nong bam khaw ration nga kumurang ba sinong jong ganong talang mission nga dan hang ne po for pressure na kabentaban on page yu nu khaw kat kum ka jing report jong u dilar ba sam yu nu khaw ha ka khat saw trik bana agos ara jar saw ni dan hang ne rengkat bat i chairman jong ka vigilance committee hoi rengkat bodu dilar na kabentaban te yo nu khaw bat nyilap bat nyisem ba ka desi sha kumbala report daw dilar sanga kumrang ba sinong ba ka don ka jing le tortit na kaliang chong ki bor ki ba de pe yo khaw ha ka balalap angta ba ki don ki victor ki ba rit bat ki ba he ro ki don angta ki don ki kini ki jakhlia ki jakhlai kini ki don ki panosala ki don ki niki ki ekhnai ki barit nang ta ki bapun bahagi jakliang nang ta ki tu ki cintap bitor ki don na hang tu te kano kalong ka ba susi hado kata bantip bana kaliang jong ki bor ki badipet yo khaw kimla ya ka ban penyo hanyi yo khaw bade ban ai sa ki brio hal jinsya sarkar kalale bahasibun yangi kumki pai nong snong hakaleng ki jaka ki snong ki thau hamtam nio i ba ki don bunjat ba ki thau kane ka jing sap khaw tena kaliang jong ki khaw ni don wei u khaw ba kateng u AAY but now no AAY ni don arphotoli ki kat apo kane ka snong jong ni padu don ru PHH Uniu don hadu san kundai terlibat, bat ang don susu sa unon NFSA uniu don hadu life sau terlibat. Te nilai yo ban sam dak jingkemen namar ba nagaliang jong sarkar kala Aisha hangi yegini ki khaw kala long ke jingyarap ke jingkersan sibun ki duk kisuk ki brio ki badan hakini ki snong ki thain nong kondong jongi. Te hang jinsya ka sarkar ka ijbhai ni nring so si pat bantip ba hagabakum kata kapor pat ngilap ban isem baunu khaw ban bam ban sam segini ki kat ki ba pher la khle u da kini ki phnit ki barit ba ngini ki bitor kumju pat ki be jakhlai kumta na kajang jongi kum ka sinong isio ban kentu jor ya ka sarkar na kaliang jong ki board badipik khamtam na kaliang jong ka FCI department bakin sung bahai ka ban ya trelang rengkat bani kum kinong sam khaw khanang ba kanom don ka jingma ka ban kata ki
nong bam khao hagini ka fair shop jongi te khendiat nagaliang jongi kum ka fair shop vigilance committee jong ka nong talang mission hadin bangila lap ikane ngila yakundu bat ki board ba depet apo office jong ka amlarem solution supply department te nila yo ban yakren sibun bat ki nagaliang jong sub inspector kilaya corporate lang ban ni kilaya trilang nagbenta ban pet ban khmi yakane ka jing jia ka ga jing yo pediang jing yo no kha kumta nyimla ban keno ino ban ni ai ka jingaro ekiru namar kiru kilaya trilang nagbenta ban tip ba gane gede ka kam ka ba ma hadu kata ban nagaliang jong kiru kila persanghi ya ka ban ai jumut ini ki babun ki jing ai jumut khanang beng yo ban ya chaprang nagbenta ban penyo chu angi da ki we pat ki khaw ki ba ha ka chaka jong ne nyin yo pada ki we khaw ki ban nam kta gena man ra ke jing ma ya ki nong bam khaw ration ha ke ne ka fair shop jong ni te nagaliang jong ni imdon su ban ong reng su kan tu jur ke sarkar sombha ban pet ban khmi lem ya ke ne ka jingjia ka bajia ka jing de ban no khaw ration yo ai no khaw na hol salar ha spotek dong bunai agos tadi mer theo tingi bu be kan ha po udam ta ka singi ka sau tarik shwa ka dependent ding sam khaw te ha bagi plit ke khaw hadin ka tu kan tali ngi plit ni sem bau ne we berni udan gini ki yit kinja yit ki barit baria ntas ki ek khnai ki plastik balalwet ntas ki khlik bilo ki pan masala ki jakhlai bron hane berni tamar kumta haba ngai kumta tengah direct ngapun be sau inspektor sau SI sau inspektor ba junga to ong wat pat om sam su tau khao to ong ingan sapon di gol sala ta kumta ken bu no tau khao serot te sam tang gini ba ya pai ba ang ta hadin ta kasing babut pat manga ba di ba snong ile kendu ya ka inspektor bat ya inspektor hamta hi hikmat jongi inspektor la pun ya di hol salam la kloi ban keliang no no khaw i de om ban sa keliang no ni khaw hawe pat banai ban sa yin sa yo khaw su hawe pat banai te sa ra no no ba sniu in sa keliang no ba thamai te nalia jongi kum ka fair shop ini ka vigilance committee ngimla ban keno ayno namarim lo i mano bale ne kam tan ka we ken ga bangi kum ga fair shop ne ka vigilance committee ka bapai bakmi ya kana ka kam sam khawson po shna bathau dengi kintu jur ya ki bor sarkar ki bahalar kam tam kum na po fci bakin sambha ban simkhia ne ka kam knam kan om jesu na ne khmat namar ka habakum ne kalong ga jingma ya ki dambam khawson te subuh lada dot kepiet ki barit hal tu ki kau lada ki bam gadot ki jingma ji ki no kita kidon wat ki nombam kharusan bala bitip sanga bakim nuk chubat bam no kau kila berit u ya bam sniang ki ai sini setagin ki berit u serot ki berit sun bam ma ki septing yo dot ki ginjak nyit ki barit ha ki kau yo ki msal ne ki stom